Kikubor kibabnia. Menteri Rangba Du Kari Narendra Modi ulaong baka Sorkar Ialeh ban Nonglamkhmat ban Pynlong ya kari India ka Nonglamkhmat ha ka Jingpynmih ya ka 6G technology haba play perda ya ka Indian Mobile Congress Arhajar Arpulai ka bahnyo hanong ba Delhi mentagasni Narendra Modi ulaong ba ka Sorkar kala tray shitam ban penyo ya ka 5G connection shamanla kinong shongshnong ulaong ba ladep banbu ya ki saulak teli ki 5G base station nadu bala perlait ya ka 5G technology hagari umodi ulaong ru ba kini ki station kenla ban ai jingshakri hadu khandai phonyau na ka shispa ki sorba batcha kumba prapho na ka shispa ki paitba Menteri Rangba Du Kari ulaong ba ka Sorkar ka kwa ban pentikna bagi jingmentoy bat ka roy kapar kanpoy shaman ki than hagari ka opes tray kam jang uchi